Ïoh ha ki lad ïoh kam ïoh jam. Kata la i thmu u seng ïa kane ka skul ka yong i. Bad da i pyrtuit ïa ka leh ka Blessing Star School Sohmynting. Ka motto yong ka toh Arise and Shine. Bad ha ka jinglan ti yong i ïa nga ha kane ka skul, man ko kam ka jingthrang ka yong nga naduh ki chwa ki por. Ka Ridalin Kyndait kaba na ka shnong Sohmynting, West Jaintia Hills District, ka la long ka nuksa ba nyngkong na pdeng ki 60 ngut ki samla ba pyndep ïa ka jinghikai seng kam ne ka business startup ba la pynlong da u MLA ka Second Jowai. Namar tang hadien ki khyndiat bnai ka la lah ban seng ïa ka skul ha shnong Sohmynting kaba la tip kum ka Blazing Star School Sohmynting, bad la plie paidbah ruh ha ka 22 tarik Nohprah da u MLA ka Second Jowai, u Wailadmiki Shylla. Ka jinglah jong ka ban sdang ïa kane ka skul ka dei lyngba ka jingkyrshan lang ka ïing ka sem, khamtam ka meiduh jong ka, ha kaba ki la don lang kajuh ka jingangnud ban seng skul na ka bynta ban kyntiew ïa ka jingnang jingstad kumjuh ka jingmyntoi baroh lang. Ka Ridalin Kyndait kaba long ruh kum ka headmistress kane ka skul, haba kren ka la pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa u MLA ka thaiñ ba dei lyngba ka shlem ai jinghikai jong u ba ka la pyndep bad ka sa ïoh mynsiem ban sdang ïa kane ka skul, bad wat hapdeng ka jingpynkhreh jong ka ïa kane ka skul ruh, ki nonghikai ha ka business startup ki ïai bteng bad ai jingmut ïa ka. Na ka liang Wailadmiki Shylla, u MLA ka thaiñ, u dap da ka jingsngewkmen ban ïohi ba kane ka samla ka la long soh ba nyngkong na ka shlem ai jinghikai seng kam ba u la pynlong ha ki khyndiat bnai na ka bynta ki samla wad kam wad jam. U la ïathuh ba hadien katu ka jingai jinghikai na ka liang ka kynhun jong u ruh ka dang don beit ka jingïajan bad ki samla, bad ki samla ruh ki phone man ka por ban pan jingmut na ka bynta ban leh kano kano ka kam. Bad don ruh na pdeng kiba la pyndep ïa ka jingshah hikai kiba don ka buit seng kam da kaba kham heh, kumba long mynta ka jingpynkhreh jong ki ka dang ïaid shakhmat. U Iladmiki Suting kum u program coordinator ka business startup haba ai jingmut u la ong ban ïoh shisha ïa ka jingnang jingstad ba pura dei ban jied nonghikai ruh da kiba biang, ym ban peit tang ïa kiba dei ba ha ïing. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ka jingkren na u Okto Mewat Lamin, MDC ka JHADC, u Waheh Shnong ka Sohmynting, u Brave Star Phawa, u Wailad Suting, Chairman ka Dongnen bad kiwei ha ka jingïalang ba la pynïaid da u M Shylla. Nalor ruh pynlut ïa kata ka training program da e leh sa 2 lak ïa ki nongjop. Ha ryngkat leh ki jingïarap na ka team ka yong i wow ïarap ïa ki lada kwah ki u chim ka loan, kwah ki u chim ka jingïarap na ka bank, te ki ye ki u chim, ye ki u li pan ruh da ka jingïarap u prepare ïa ki, ïa kita ki kot ki sla, ïa kita ki jingemkam kiba bun. Te da e training ïa kata ka rukom ba toh manda dep ki training ne kim toh sop ai. Lada toh ïa ki bru kiwa commit lane kita kiwa em skhet kiwa da rai skhet u lai shakhmat ïa ka kam, te kim toh dei man ko khanglad ïa ki. Te wat ne ka sngi nga sngewkmen na ka Ridalin ba than kumto ko jop. Mem u ïoh ko ïa kata ka 2 lak tyngka na ka kti ka yong nga leh. Tang nga kmen ne u ïoh to ka da lai ka shakhmat u sdang ïa kane ka skul. Kawa chibynta u man ko wow e ïa ka jingnang jingstad hapoh kane ka chnong ka thaw ka yong phi.